Kajingdan jangki brio ki bam ken snap ya kamariang bat ban penyang karkhana bian bat kajing sya penmadan bian jangki lum hakathan bernihat bat pilang kata Hariboy district kari kamat kabadon kam bandon kajing tray borba ban khanglat kum shibanta jongkani ban lap laki brio ki baseng karkhana ki board na em ki kendon ka ba Meghalaya State Pollution Control Board kadon batru kajingdon ki karkhana ki ba khlam yo jingbet na sarkar kala penlong ya Committee on Environment jongka yeng dorba thau an ka jila Meghalaya ban jurep ya ki tegi jakar kani ka committee kadai ka balalam khmat do ba wailat miki shila MLA ka Jowai constituency kumu chairman ka committee kala let ban hiar sakite gi jaka haka khat ar tarik ukala lengkot arja arpsau haringkat ki kattu kat ne gi dikhot ka committee ki bedai ki MLA kalyang persha nadu uba mineral bonds em uba balajit kupar senram uba bright star well marbenyang nalor ki officer bat ki wei ki badon hakate ka committee habaya kran bat uba wailat miki shilla uloong hakate ke jingle jurip jongki lalap badon tangkawe ke jaka ot khndo bian hapilang kata hakabau try jaka ula ai shaki we ban ot khndo bat yakane ka committee kala batha yaki officer badai khmi bakin pengat yaki badon kti kat kum ki kendon an henry ki we gi dei babyang bat ki bom long bian Tengila pe yang tu ngila lab ba kedon ki nadu ka por barim ba kila bu ba ki hakin let inspect shakite ki jaka te hadin nang tu tengila bu bangin let pe ya ki illegal art cutting ba ha jo ka por ngin let check ba kidon nim don kita ki illegal quarry lane ki ni ki crushers nang ta ka jo ka por ngin let check ya kitu ki factory area shatu ba ki board ne ya ka norms kat kum jong ka Meghalaya State Pollution Board ta hadin ka jing let jong ni tengila let nam kong ha ka we na ka jaka ka badon ka illegal art cutting syakatai ka pilam kata areaแต่หางตั้งลาลับหากเวกจักะบ่เวอูบริอุลาไอยากจักะจงูสกิเวปัดบานอดคันเดวดากะตากะจิงอายุบ่นักเลียงจงูกว่าบันเป็นมาดันนี่กะตากะจักะตังบากะตากะจิงอดจงกี้กะละลองกะบละจุรบัดกะบละลองได้โชคุมันตังบันชนายยิงนี่กุมนี้ติกะละลองคุมหาก commercial scale แต่หาเดนนังตางิละวิยาเลลังบัดki officer jong ka forest nang ta bat jong ka Meghalaya State Pollution tang tang ila ya keren nang ta kila stop actually na shwa ndo shwa bingin wan kila stop ya kata ka ayu te kila ngila ya keren ro ngila ong ya kiro la direct ya ki ban shim action kat kum ke ai ta hadin nang tang ila lek page mun ngi hadin nang tang ngi inquire ba kidon ki illegal quarry nim non te hadin ki naka state Meghalaya State Pollution kila inform yang i ba hadu mentam don show kini ki illegal iyo quarry kidon kiba WR kiba la sis menhangne na ketar dai bong illegal ketar nomor balaya jan palat ke cluster kena kata dau kila sis kumba artli te kitaro kilong ki klem tray kam shu menta kila long completely close te hadin nang ta iway na ka concern jongi member jongi na MLA na ka maulai ibolong member jong ka committee jongi ila ong ba kadon ka way ka jaka ba ile jungo mai te idon imat hakata kapor kita ki briu kila kum kapor ba iring video ne imut ban page ya kata ka jing tray jongi te kila kum bod kila boden leni hakata kur kom te idon ka jing yu na kliang jongi ba kila boden i ba imat ka dai illegal ti ong ba nakaliang jongi ikwa ban yalam yang i ban lek pe kata ka jaka hadin bangila lek pe tang bangila lab ba kata ka jaka ka ba long illegal legal kidon ki kot ki slang ila check ye ki paper no dong shadong ta ngilap ba ka dai illegal te hakata ka jing pe jongi tengi lab ba mdon ki illegal ni ki stone quarry la ni ki crushers te hadin nang ta ngila lek pat shakin ki factory one of the factory nomar banginom la ban lek chisendon yo baro te ngila lek hakaway na ka to ka mayan factory something ka yu te ka kerteng ngila lek hangta te ngila check ngila pek ba ki bot nem bot ye kondon te ngila pek ngila lab ba ki pendon kam ya ki machineries ki bedai bandon kam tam nomor mostly syatei kena kita ki plan ka main pollution hi ba kami ka dei ka neka ka tedem nang tabat ka neka pum no te hadin ngila lab ba ki bo ya kini ki water sprayer mak ka dei ka system ko pathamai ki spray every 15 minutes ban yu ya ka to pum nang takidon ya ka neka ya ka air purifier ban trap ya ka to ka air ba mi nang to ba ki thang ban pen mi na lang ban ong chimni te hakajing survey hajang ka lek pe hi jong ngi lab ba mulum mala amun ki mostly they are in order tambah ka jo ko por ngim la ban len ba just recently kadang don ka we ka news ba mi ba ka bernihat ka dai ka we na ka city ka one the ka cities ka ba highest polluted city in India te hadin ka jing lek pek ka jing yu jong ngi la rai ro kum ka committee bangin very soon ngin sa khot ya ki counterpart ya ka sister committee jong ngi no po asam namar ka bernihat hilar pipek der ka don artli ki bernihat
kawai ka dei ka Meghalaya side bernihat bat kawai ka dei ka Assam side bernihat ta ha imat ba ha ka jing sim jong ki klem pej bhala da pi pej phiru la da pi lech Guwahati phin pej hang tu phin yo I ba da ka Meghalaya side ki almost ngakat kum ka jing pan jong record bangila pha ngila direct na committee ro ya ka Meghalaya State Pollution Board bahkan sa summit ya ke report ba ka last survey ba ki survey gitu ki factory baro ba ki ai de ki jing ki pollution ba mi nang to nang ta kinu ki ba hapo ka limit kinu ki ba tam lane kum ta takin sa summit yang ki report ta ka jing pe ki jong I ba maximum hi ka day from the Assam side te nakata ka daw ngila rai na committee bangin saya syong bat ki sister committee jong I kumanang tay na Assam bangin ya perkhat lang namar ka pollution hi knows no political boundary ngimla ban ong mamantah oi ka laer ng Meghalaya jong I ka khoj na Assam ka sniu na Assam ka khoj na ngi ka sniu namar ka laer kan lek nang ne to tingi haban ye trai lang khnang bangin yo ya ka clean environment te kata ka dei ka all mut ka jinglap jonga bat ha ka jo ka por ba ki future course of action ro bingila ye perkhat ba angin saya syong bat ki te ka committee na po Assam bangin ye perkhat kumno bangin penduna ya ka ne ka pollution ha ka te ka industrial area po bernihan Hatkum ka komiti ka tip na bakano tuli ki don ki factory pada ko bedai jong ka Meghalaya hang tipo bernihan. Ya kum mentah na marba ngaro ngadang recently ngala appointing akum chairman tengila apan ya kita ki details baro nudo ki numbers of factories ki bala register hante bat haga jo ka por banga ngala ong ye phi ba haka namar arsin hak system na ka Meghalaya State Pollution Board ki lek check ya kita ki pollution te ya ka latest report ro baki last baki la you ta kataro ngila pha summit nalor kata ngila pha summit ya ki numbers of legal stone crusher legal nang ta badi kini ki stone quarry bat nang ladadon ki illegal ro hak jo kapor ngi pha summit ya ke report hapo ka committee jongi te ya mentah hingam parlaban ong tamba hadin bangala yo ya kita ki report bro ngan salaban share pi